Kaktian ublay ke bangakwa banwan ra sapi hakani ka step. Kalong naka city banangkong Yohanes kalong ke basau berkedekot ke basau. Kikentian ki baong kumne naba ulong uba kam krau uba happy ban ya uba haka pertai. Ngimla banlen ki don ki bor ka jingdum ki paker tawiyar yangi hooj upol ruang naba ka jingyale jongi kamlong ya ka snam pat ka do henry ya ki hima ya ki bor ya ki nong sensyar perthai jong ka ne ka jingdum ya ki jing boman ki bakan jaman se ma ki jaka peneng henry ka ne ka tien ka jong blai ka bangala pule ka pen shisha yangi ublay ubadon hapo jongi ulong uba kam krau ulong kam krau yaki jing kam krau yaki thma ulong ba kam krau yu tau nong shun ubulong soitan kam krau yaki jing ship tieng ki bangiyat lang ba ulong kam krau bani ki no ki bor jong ka jing dom utau badon happy u kam krau bani uta ubay yang persya epi pimlong marway ublay udon rengkat bat pi de mau uban ai bor epi penjob pilong ka temple ka yung shong jong men siam bakoi ka bor jong u ka don hapo jong pi hawa ublay u shong hapo jong pi u ai jing job persya kita ki bor ki bodon sabar ki bor jong ka jingdom ki bor jong ka jing syap tieng mara bau blay udon hapo jongi uta ubrio lan ni kata ka brio ki don haka liang jong ka jing job kata kalong leng pa u Jesus Christ kata kadau tu ngin yang scam tutip pa ublay ubakrau udang trey po jong pe tekane ka jinggan tu naka city ka banangkong Yohanes long basau ka dekat basau ka penkan mau yangi baka bor ublay hapo jongi kay rap yangi baniyang persya yaki jingyale da ka bangitip lupa bangila ban job namar uba kam krau udon hapo jongi ublay ulong uba kam krau banya uta ubadon hakane ka pertai banni kita ki paro ki beker tawiyar hakane ka pertai kam krau uta ubadon hapo jongpi blain kerku ya pi parlok ba ye to yang scam bat chanya hakata ka jing krau ka jong blay amen.